banangkong bu shwa ya ka target bu shwa ya ka goal haka jing jingpi hangne ngade ban poi kane ngade ban le namar haka jing jungi kum kibiru lada ngimdon ya ka target lada ngimdon ka taka aim haka jing jungi lada ngimdon ka jing thumu ha engan poi haka jing jungi imla ban te la kam ya ka jing jungi kan long ka jing im ka basakma haka we ka ski uwe ubru ubananga thain nong ko dong uwan syasor bat uyeng hapdeng jong ka khandailat berkat ba orang yang ta upik ya kita kilat kelenti bat ukwa bantip kani kilat kelenti kan poshe ti hata por uyo iya uwe ubru bayat na kata jaka ukli na auto bru ba kani jaka kani kelenti kan le shai utau bru la jubabi ukani kelenti kade kelenti GS road la da filet naka pin poi shayudo nang ta ukli biang na auto bru kani kelenti pat kan le shai kani kelenti la da filet pin poi sha IGP Ipat kelenti kan le syai utau bru ula jubab kan dia kelenti la fin late pin poi 10 utau bru la sengau thai ya kata jingkeli jong utau bru uba na kata nong kondong bat ukeli na o syai pikwa ban late utau bru uba jubab ya kata jingkeli jong utau bru uba na kata nong kondong ula sengau thai ban jubab ya kata jingkeli jong bat ula ongi u ba syai pikwa ban late emba ngam kwa ban late syai ruhin dengan syukwa man keli na pi bat kumta utau bru ula jubab ya utau bru ubah nagat hain nong kondong haba kumta fila banlit nakanu nuru elenti om lele pi haka jim jengi kum kiberu ngidi bandon ya kata jeng thu ngidi bandon ya kata clear vision hai ngade ban poi kae ngade ban le namar bonsen ngayo haka ni juk ka bamenta bonsen ki samla bonsen ki longkmi ki longkpa kimdon ya kata target syai kitmu ban le haka jim jengki kala bande haka jingide jongki ka relationship jongki kala bande haka career jongki kala bande haki nugu benta haka jim jongki kim don show ya kata target kim don show ya kata end goal hai ki kwa an poi kumta ngan ong phiko ki parok ki bege jonga fit ban set shwa ya ka goal a clear target hai ngade ban poi but haba phela set ya kita ki goal haba phela set ya kita ki target sa tho ya ka list jong kita ki target tho ya kita ki list jong kita ki goal jong kita ki thong ki ba phikwa ban le kita ki list ki ba pi tho kila bande shi photli kila bande ar photli kila bande san pho lene shi spatli tho bat to ya tho ya ka clear goal ka e ki ba phikwa ha ka jim jong pi nangta hadin ba phela dep ban tho ya kita ki list jong baro kita ki ki ba phikwa ban yo ha ka jim jong pi divide lene categorize lene benta ya kita ki goal napreng jong kini ki shispa tali ki goal ki bangalat ho haga jim jenga kino napreng jong kini ki bang ngade ban yo shwa ngade ban achieve nangkong prioritize the goal that you want to achieve but halin nanta halin bapila prioritize halin bapila categorize halin bapila benta la shim kerpang kini ki long ki benta ki ba kongsan ki ba larangan yo yakini kite ki wepat da ka ba sup ngan yo eki pule ki at least license hakashiski pule ya kita ki goal ya kita ki thong ke ba phila tho haka jim jopi pule ya ka license hakashiski but haba pule ya kita ki goal kali ilade ya ka jengkali ka e ngade ban le bangan poi sakane ka thong ka bangla bu haka jim jonga ka banta ka ba ar take responsibility shim ya kata ka jengkit khle ki e ki ba jia haka jim jonga kila bande ki jing job kila bande ki jingram totally take the responsibility upon yourself shim ya ka jingki khle ba kini ki ki ba ajia ha ka jim jonga ki dei ki jingle jonga kala bande ka jing bakla kala bande ka bade to shim ya ka jingki khle na de ba kini ki baro ki ba jia ha ka jim jonga ki dei ki jingle ki jongai what blame ya ka jing duna ka jing start jumpi what blame ya ka sorkar what blame ya ka society what blame ya imei ipa what blame ya kita ki bahaya ngasam jumpi to shim ya ka jing kli lada mentang i ya don ya kata ka jinglong ban blame ya kiwe ni blame ya kita ki bateri rengkat barngi ni blame ya kita ki ba ya don rengkat barngi ha ka por ka bangin ale school what ju blame ya kita ki e baro ki ban saudong jumpi what ju ong ba ngalong kumni kumangalong namar jong kita ki bateri rengkat barnga namar jong kita ki ba puli rengkat barnga namar jong email ipa ki bom da pen start ki bom da prioritize ya ka jing nang ka jing start what blame ki don ki por ladangi feel ong namar ba ki no hikai kim nang bhaban hikaya nga ngam da ngau tho pha ya ka jing hikai jong itu no hikai de namar kata nga feel Henry ngan ong pi ngimde ban lekam ta shim ya kata ka jing ki khle ya kata ka responsibility om lele what la fi duna ka jing nang jing start om lele what la fi duna ki lat kelenti
shim ya ka jingki kle daladehi baki neki eki ibaro ki dei ki jingle ki jongai haba phila set ya ka goal haka jigim jompi haba phila bu ya ka target haka jigim jompi shim ya ka taka jingki kle banga ngadei ban poi hangti what blame ya ka sarkar what blame ya ka society to shim hi ya ka jingki kle angta ka banta ka balai a self discipline bonsin haka por bangi le shiying mane lening isngap ya ka jing hikai jong kino hikai lane habangi pe ya ki video ki ba ai man sem yangi khamtam e ki video junga haba phi pe ki pidon kata ka man sem jong ka jing thrang ba ngade ban le ya kane ngade ban le ya katai kata ka motivation ka wan haka jim jpi kata ka jing ai man sem phi man sem ban le ya ki kam ki ba bha henry ngan ong phi ba ka tu ka motivation ka long tang shi khlimat ka long tang shi por manta haba phi osngau ya ka jing hikai junga bat phila rai ba nadut la shai ka singan khithia san baji ngan mara step ngan duai sha oble ngan pule ya ki kot bat kumta ter phi bo ya kita ka resolution phi bo ya kita ki target haka gm jopi henry hadeng kattu kan isi hadeng kattu kan ipor kita ki ba phila persang man le ki chano namar ka de ka motivation kan mau ya ni ba ka motivation ka jing aiman sem ka detang temporarily menta la da file chaying mani fisngap ya ka jing hikai jong uno hikai ba trim bha bang kren u ai man semi phi ban le ki kam ki babha henry hadin katto katnisngi kata ki effect jong kata ka jingkran jong ka jano na ka jimur ka jing prakhat jungi kita ka jingkwa jungi ru kinang ja suki pasuki ka daw ka long na mar jong ka temporary motivation bonusin ngajio sngo bhai kini ki subscriber jonga ki perlo jonga ki bang kandu halanti ki ong yang bahaba ki yo sngo ya ka jing hika jonga habagi snap ya ka jing hika jonga ki yo mun sem Henry tang hadin katto kan ipor kata ka jing ai men sem jipi ka jano balai ken ka long kumta ngan ong ipi ka daw ka long namar bangim don ya kata ka self discipline ngan itho ipi haka jib jinga nganga long ubru babon kamba nadu ka por ka banga khithia hadu ka por ka banga thia minmit ngam ji por ban yitho khana bat ki plot jinga ngam ji por na kamta jong ki wek bat ki kam ngabon kam nadu ka por ka banga khe mestep hadu ka por ka banga thia ngabon kam bat ngabon kam henry ngam ju do mensim ban hikaya ki we hoi kadong kata ka problems kadong kata ka jing e hayinga sam jinga haka jakatre haka jaka bella jinga henry kita ki aka baro ki banga kandu haka jim jinga kim la ban penlip ya kata ka ding ka bar hem ba me hapo jok mensim junga mat kata ka long ban ban bha ya ki imlang salang jungi ngandon ya kata ka self discipline ngandon ya kata ka self commitment ba lada ka long kat kabala ngande ban a jing hikai shaki subscriber page junga om lele kata ka views om lele ya kata ka likes henry kumbang jo ong phi na ka por support kamentoi ya ki video junga bakin yo da ki lak ki views habaki bru ki ba pe ya ka kim tre man pendon kamba ya ka henry lada don tang we lani ar ki bru ki ba ngap ya ki jing hikai junga bar ki ba tre ban bur ki ba tre ban kala kata ken kalong ka jingkemen ka bakrau tam e na ka mata ka men sem junga kata kalong ka self discipline but kata kalong ka self commitment nak minta ka jim jonga bar kata ka self discipline ka bangan don haka jim jonga ka ai men se menga haman lagi klimat haka jim jonga bangan nang yai le bha nak minta jong ka ying ka sem jonga nak minta jong ka imlang salang bat nak minta jong ka perthehi barok we ka banta ka basau self improvement self development improve yourself to nang yai upgrade ya kata ka jing nang ka jing start ka jongpi lada fidan kinu ka jing thumu ha ka jing jongpi lada fidan kinu ka interest ha ka jing jongpi lada fidan ya ka idea lada fidan ka jing nang ka jing start ha kata ka benta jong ka jing jongpi to nang yai upgrade ya kata ka jing nang ka jing start ka ba fidan ha ka to ka feel ka jongpi ha kata ka lenti ka ba phia thumu man ya ha ka jing jongpi to nang yai pentebet ld ka perthai ka nang kala mensuangi yo ya ka 2G 3G 4G 5G mentang stang man yo ya ka 6G henry haga jing em jungi pat ki klet ya ki artli ki g ki ba kong san tam haga jim jingi ba kata kalong growth self growth and self upgrading yourself menta la da fikendo ya ki parot jumpi pikeli ki kumno philong kyong shubyang hi henry nga ong pi wat juhun ban long tang shubyang hi henry to long pi kita ki bru ki ba ki hot a best version of yourself be a better version of yourself to nang ya upgrade ilade and keep learning keep upgrading yourself
But ban le ya kini ban upgrade iladi ban kentu iladi ngidon kam ya kini kebenta kepesan bar kata kalong ban bu ya ki mentor haka jem jumpi but ban le ya kini kebenta kepasau fidi ban but ya kini kebenta kepesan bar kata kalong bu ya ki mentor haka jem jumpi habang ong ki mentor ki nong hikai but ya kelenti ya jumpi kalak bande ki spiritual mentor jumpi kalak bande ki pastor ki teman basan lane kino ki bru ki ba phela ibit banlong ki mentor banlong ki nong hikai jompi banlong kita ki leader ki jompi ban lead ya ka jim jompi kala bande haka career ka jompi bu ya mentor haka jim ka jompi kila bande ki nong hikai kila bande ki lecturer jompi lane kala ro bande ka kot ka ba pule wat haka kam ban hikai ban sumar ban penhe ban pensan lagi khun jongiru ngide bandon ya ki mentor haka jim ka jongi namar ka por kaya estet ka juk kaya estet Henry karokom hikai jongi yaki khun jongi karokom hikai jongi yalade kanang sadin namar kata tu nang yai upgrade yalade tu nang yai upgrade ya kata ka jing hikai jompi nakam ta jongi khun ki jompi pila mangkling akum no bar kata ka long ka banta ka ba Henry manage ya ka time jompi manage ya ka por jompi ka time management ka long ka way da ki banta ki ba kong santam haka jim ka jongi kum ki bru bu ya ka rutin haka jim jumpi kane ngade manle kane ngade banle but daga ba manage daga ba siuspa ya ka por jongi but nila bante lakam ya ka jim jongi but ki kam ki bangi tre haka jim jongi kin long kat bakum ka jing plan jongi kat bakum ka jing penbet ka jing bu bet bu renti ka jongi nangta ka banta ka bahanyo shim ya ka res haka jim jumpi bunsin haga jim jingi kum kibru ladangim shim ya ka res in sakut kumju ka ktin ga ong ladangi le ya ka ei ke ba ngi jule barosh kata in yoro ya ka ei ke ba ngi ju yo barosh kata Henry ladangi penkela ya ka ei ke bangi le ladangi penkela ya ka ei ke bangi tre hangta ken kata ka ei ke bangi yoro kan sakala take the risk haka jim jumpi tu nang yai upgrade ilade but hateng ni habana siu da ka pisa ban yai upgrade ya kata ka skill ka bangidon shim ya ka ris namar da ngim shim ya ka ris ngin ne sa haju ketin da khar ki ong dar ke age jeet hotai ngan ong pi bakalong ka babakla dar ke age jeet nehi darar hotai ketin da khar ka ong kumni hakmat jong ta ka jingting jungi kadon ka jingjop Henry ngan ong pi kalong ka babakla hakamat jong kata ka jingting ke jongi larangi shim ya ka res haka jim jongi hakamat jong kata ka jingting jongi kandon ka jing kam de ka jing job kandon kata ka jing but hadin bangila job ya kata ka jing hangta ken kan wan kata ka jing job haka jim jongi don ru ka ktin ka ma ongkum ni I better die trying than not trying at all ka ktin ka ong ka bahaya nga banyap dag ba nga persyang ban ya ka ban ne sa haju bat long kumni kumangalong ubruba sakod ubruba jot ubruba rem kumtangan ong pi to shim ya kata ka res haka jim jupi what thing ya chekamat bod ya ka lentia jong kita ke mentor jong pi sangap ya ka jing hika jong ki par kumno pnyoi ba kata ka jing job kan sewan haka jim jong pi ngan phai biang khandiat chaka to benta ka baong self improvement persyang ban improve at least 1% haka shisngi namar la fi improve tang shi person haka shisngi hadin shisnem pin improve hado laispa ruposan sha ban ya ka e ka ba philong manta namar kata tu ya improve ilade shim ya ka ris improve ilade kala bande ka communication skill kala bande hakinu kinu benta haka jing pe shim ya ka ris but teng habang shim ya ka ris haka jim jingi ni feel berkata kalong ka benta ka bapara keep going what lada pipel ro to shim ya kata ka jingi kle nga fail namar jong kani ka daw persyang ban learn na kata ka failure ka jompi but haba pi job persyang ban learn na kata ka jing job jompi kanang ba kata ka jing job kanang yuan but kanang yai wan shu haga jing im ka jompi ka benta ka bakhandai find the way to win bon sen haga jing jongi ni bot ya kalenti ka baki we ki yalam yangi ngila bo kenya kata ka target ngila bo kenya kata ka thong bangin poi haga jing im ka jongi don ka tin ka ba ong kum ne ba kajing treshtom kayala mingi sha kajing job Henry ngan ongipi kalong ka babakla kajing treshtom ha kalenti ka badai kala bangela mingi sha kajing job Henry kajing treshtom ha kalenti ka bamde ha kalenti ka babakla kala ban yelam ya kajing jingi sha kajing lim
Day na markata nga ong pi ba habangi bo ya kanu target habangi bo ya kanu thong haka jim jingi bo ya o mentor bo ya kinong yalam kiban yalam ya ka jingim jingi khnang bangila man poi syaka ka jingjop haka jingim ka jongi sisen haka wi ka por wei ubru udang wan haka sen ka banengkong syasor uhir na ka boss bat ulet ha wei u driver lokal bat ukulli na u katno fanshim nang ne haka ka jaka ka bangat humban poi Paruong ngan shim sanpo tangka. Kumta si kumno kata kala banlong habaki perlok jonga ki yatho ingaba nakani ka station shedo kata jaka ka bangat muban lej ka dor ka data lai pho tangka henry mapipat piong sanpo tangka kumno kani kala banlong uta u driver ulam batai namar kala rem ka bai phanyang ka bai kaliru kala nangkiu kumta uta ubru uba naga thain nongkondong ushim ya kita ketiar ju pat u yat dakajat u yat hading katuk ani por kumba khatsan lani arpho menit uta ubru uba nagat hain nongkondong ulap biang ya uta u driver lokal bat ukeli biang no mentap kan offenship bat uta u driver lokal ulong mentap ngan shim Henry pho tangka uta ubru uladap da jing phala kumno kani kala bandong menne fi ong san pho tangka menta haba ngalaya kejat kumba khatsan lani ar pho minute tharai ngalajan poi atar sakata jaka kabangat mon poi haba menne fi ong san pho tangka menta pat fi ong ndru pho tangka kumno kani kala bandong uta u driver lokal la jubab ya uta berukum ni namar pila bakla lenti kata ka destination ka ba phitmu bandej ka dei syakata ka liang om syakane ka liang ka ba phiyat mentah kumta nagato ka station ka ba phiyeng menne phiyat kham jangai shu nakata ka destination ka ba phikwa ban poi dei namar kata ka daw kata ka dor ka kiu nagasan pho syak Henry pho tangka bat haga bakhado uta ubru umban si uhapan kiu halor jong kata si ban pen poi u syakata jaka kaba uthmuan poi pi perlok kibi ki jonga haga jigim jongi kamen toy kata jing tre shitom jongi lada ngi tre shitom haga lenti kaba bakla in a wrong way and in a wrong direction kumta nga ongi pi ngi ban bu ya mentor uban yalam lenti yengi khnang ba ka jingim jingi kantong ka jingim ka basuk ban yalam yengi syakata ka thong ka bangin thumuan poi haka jingim ka jongi ka benta ka bakhado bat ka benta ka bakongsan na ka dei do what you love bunsin haka jingim jingi ngile ya kata ka ka ba kiwe ki kwa yengi bangin le Henry ngim jukeli dala dehi hato ka ni ka kam ka bangale ngas ngau tenat ni emeka ngim dei ban compare ya ka jingim jingi bat kiwe teng habangil astang banle ya kan nunggu kam ka jim jingi ladangi compare ya ka jingle jongkiwe bat ngi persyaman bot ya kata ka ka ba kile batang haden katto kat nisngi katto kat nipor ikan trandino namar kata ka ka bangile ka bomde kat pakum ka jing snau tenat jongi ngidu pun same no kanja no kata ka self discipline ha ka jim jipi kum tangan ong pi shim ya kata ka responsibility shim ya kata ka jingi kle baka ngade banlehi tangba ngim de ban klet ya kita kinong hikai ki bai hikai ya ka jim ka jangi ki parlok ki be janga haswa bangan pengkut ya kan ke video janga matakas ni ngkwa ban IP ya ka jim bumra sajisen par haga jingi de par kan ka jing hikai janga kumno ba phenlong kita kinong kren haga jaka pai ba how to be a better communicator ki company ki basna ki ba develop ya kan ka application janga ki la pen kiu ya ka dor janga ka course janga naka arspa sanpho syaka sanspa tangka bat naga sanspa ki penkiu ka syaka shi hajar tangka Henry ngala tho ya ka jingker pat syaka niki developer ki develop ya ka ni application janga bat nga ong ki didok no ni penduna no ya kata nong ka bapi siu nga bat haka bakhadu kila penduna ya ka dor jong ka ni ka course ko jonga naga shi hajar tangka menta fila ban yo ya ka haka dor laispa tangka ka bapilang ka bapila banthit dak basuk kumta ko ki perlok ki bi jonga enroll hilade nagbanta jongani kos ngamtip lano yo kumno ka jimur khat jong kita ki developer kin sakkan sakala biang mat kin sa penkiu biang ya ka dor jongka namar kata to enroll hilade nakabanta jongani kos mentahi ya ka link labu ha ka description jong kani hi video ngang eskem ba kani ke video jong amta ka singka at aa ka value ha ka jigim jong pe but ada ka longum ta onam klet ban like onam klet ban share ka sha ki perlot pi khnang ba mangkiru kala ban yo ya ka jo ka ji ka jo ka jingker khu ka ba phila yo leng ba jong kani ka video jong amta ka si ngin second do pi ya ka vipat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe